jingpule na gashiti maningkong u Paulus pokun shaki Krista na Thessalonica ka nong ka maningkong kad khod iwe hadu san pat fra hadu shipo u Paulus u Silvanus bat u Timotheus sha ka balang ki Thessalonica ki balong ki jong u Blei ukpa bat u try Jesus Christ ka jing ai bat ka jing suk yepi Ni aingu barbor ya uplay na kabenta jong pi baro pat ni ken mau ye pi ha ki jingdwai jongi na mar ni ken mau klempon akmat uplay bat ukpa jongi ya ka rukom pa pi pen pau ya la ka jingen bat pi trei da ka jingin bat pi yaine da ka jingermen ha utrai jongi u Jesus Christ ni tep ru ko para pa la i tau Blei kum no la jit ipi ka jing yalap jongi ya ka gospel kam shem la wan hapi tang da ktien suda Henry da ka bor la le ya ka da mensim bukhun pada ka jing kendu mensim bapura pi te pi ya ka rukom im jong pi habdeng jong pi haba ngi la trei na ka benta jong pi ka ktien jong utrai kalapna nam kileng na phi om tang ha Macedonia badha akhaya kileng kathan baro la pau nam ka jingen jong phi hadu bangim dadan kam ban ong a shu ki briu na ki tu ki dong ki la ya lap kum no phila padyang jengi pat kum no phila phai sha ublei na ki Blei thau ban shakri ya ublei ba im bat bashisha pat ban khmi lenti napneng ya ukhun chung u ba ula pen mi pat na ki ba ya u Jisu ken u ba pella yengi na ka jingpitar ka ban sawan ka ktien jong u try ka sam shispa sabu khandai ka khod iwe hatu Henry bat khandai alleluia tur wai ka jingwai bathem mai ha u try to ya ro ya u ha ka jingya lang ki bagen to u Israel unshat kemen hala unong thau to ki khun ka Zion kin le kemen ha us im jongki to kin ya ro ya ka kerteng jong u da ka bashat to kin tem ha u da ka sing ban ka dui tara about try u ye yela ki briu u ken tiu buram yiki batlot da ka jingjom to ki riu ngen kin hoi risa ha ka buram kindem krup ban buram ya ublei ka jingya ro ha krimyang shentur bat ha kakti ka white lam arliang serti pan pendep ya ka rai balatho persha yaki kane ka wan lam ka buram ha ki ringe jungu alleluia ka gospel kat kum o Matthew bukhun landong ka baar fulai ka khot khat lai hanu ar fu ar Kordit ye phi ki start ein bat ki Pharisi arsab phi khang ya ka jin khang ka hi mapneng na ki briu na mar phi hi jala de phin om rung pat ya ki we ru ki bakwa rung phimsha Kordit ye phi ki start ein bat ki Pharisi na mar phi bam du ya ki ying ki riu kan thei bat na ka benta ka jing le thok phi pen long ye ki jing duai ki bajrong na mar ka ta phin yu pdyang ya ka jingpen ram ka bakham kraw Kordit ye phi ki start ein bat ki Pharisi arsam phi shang ka leng ki ri bat ki duriaw ban pen kalan yam ya uwe pat anda ula kella phi pen long ye u khun ka du job arsha palat ye phi Kordit ye phi ki nong yelam bamatla phi hi kai lada ubriu usmai da ka temple omdan jingte Henry lada usmai da ka ksiar jong ka temple udai ban pendam phi ki anna matla kanu ka bakham kongsan ka ksiar ne ka temple ka ba pen kentang ya ka ksiar phi hi kai ru lada ubriu usmai da ka duwan omdan jingte ye u Henry lada usmai da ka jin ai ka ba halor ka duwan udai ban pendam kat no phi matla kanu ka bakham kongsan
ka jin ai ni keduan ka ben kentang ya ka jin ai ubriu ubasmai da keduan usmai da ka bada ki jin ai halor jongka ubriu ubasmai da ka temple usmai da ka bad da ublei ubashong hangta padhaba ubriu usmai da ka beneng usmai da ka khet ublei pada uta ubashong haga ka gospel jong utrai